Kubelai pi baro. Kajing bam kelong keberon kam shibo nak menta kamet kapar jongi. Kelem kajing bam kamet kapar jongi ketelot. Bakanum la asyo ban tray kam. Bat ngiyap. Kabam kam day tang nak benta bangin im. Redu nak benta. Kajing subha shi paralog parajor. Habawan kai kibreo hayeng hasem. Bat pas kami kajing ada jongi ne ya relationship jongi. Hakayap ke im. Bat haka men kashitom bat kumta terter. Hakiriti dustur jongi kibreo beper. Kabam kadi kedon be. Bat kabam kadi keper nak kawai kari hak kawai pat. Nak kawai kiriti dustur hak kawai pat. Kidikar kidon ka biryani, idli, dosa, chapati, kiparen kidon ka burger, sandwich, berkumta terter. Ngi kasi, ngidon yaw putharo, pukleng, pumaloy, barbadon kam kaja. Yakini kijing bam, kam kaja ngi bam man kasngi, man kapor, for breakfast, for lunch, for dinner, berkam judo. Mar kaja kelong ka benta, jong kerkom im, kadustur jongi ukasi. Lau bodu neo beruspa udon ya kaja. Bon ki festival hakari jengi bagi breu kilek men kilek subha. Nak benta banai ngoyo belai, nak benta karep karyang, kenang makan kambha shushu kajimi. Ketagmut bakado kedai, banai ngoyo belai nak benta, kebam kadi bawai. Kikasi kidon ni kashat suk musim. Kigaru ka Wangala, Kiasamis kidon ni ka Bihu, Onam ha Kerala, Pongal ha Tamil Nadu, Baisakhi ha Punjab berkumta terter. Ibreu ki 3 minut. Batam sep ningkong ning syap banyo kabam kadi. Don ki batok bersyukur. Don ki batuk batim. Don pergi berpeniap breu tang nomor banyo kabam. Abang apit yakini ki baro ngatarai ba hadin ublei kabam kalong kabron kamtam yang ki breu. Bar kasebut pat kejakasa bat karyam gabet. Don pergi breu pelong blei kabam kadi bagi berperwai ki hakane kepertai. Hak jai nem beper. Kabam kadi kelong kabenta jong kajing len nem le rokom jong ki breu. Don kinyam bakang ban bam ikane ban bam ikatai. Don pagi jing bam belong ban bam. Don kijing bam belong ban terwa haki blai badon ki bomlong. Barkumta terter. Barkijing bam di ilang hakpor le nem le rokom. Kadai kajing yo benta lang jong ki breu. Hak kajing de jong ki bado blai. Hak kajing ulbnia junga. Nabun kijing tho ngasem ba, bon kijaj nyam kikran ba, kijing tho jengki, kadai kijing ba mensem jengki. Don bagi baong ba kijing duai, kadai kijing ba mensem jengki. Henry, tang hakanim Kristan jengi ngasem ba, ublay pelong yilade ujing ba met, bar kijing ba mensem namta jengi kibreu. Ia kata pensem na gospel Yohanes, kalong kabandeu dekat basapu pra ke baong kumne, ngalong ukpu kijing im. Kedekot kepasan puwai kaong ngalong pu baim balon hir na beneng lada uno bam yu ne pu unim jinom berku bangan ai kelong kedok jonga ia kebangan ai kenang baka pertai kan dub im kedekot kepasan pun reu kaong jaru bam ya kedok jonga baru badi ke Snam jonga im hanga ban ngapat hau balai bau blai jengi jisu ha belong pu nang mta jengi breu kajibab kelong ba kibreu kila ban kelat yau blai Henry kinumla ban kelat ikabam ya kana yang persisya pi na kitab Exodus ubleu lala bon ki kampala nak mta kinong Israel ula pelait yaki na jinglong brau kinong Egypt takabo jong bleu Moses ula pia ya kedurio berkila ya kedau terkong haka Exodus kalaya pun reu utrai la ya hashwa jengki mensengi how Richard law ban yalam lenti yaki men made part how Richard ding ban ai jing syaki makin ya bat sengi bat made ha kalong bakan reu dekat balai anda bakilayo bakilay ya rengkat baru blai kine kinong Israel panemok haram hadok takta kiong pemban kumno bangindala yap no daga keti utrai hari Egypt habangila syong hajan ki keu do bangi bam ku habanda kedang Pelai lambak yangi syakane keri kenja ban peniap yo pai baro kan ne dak jing thngan pi tang nomor ka jing thngan kila kloi ban klen no yo blai jengki balai rap yake nama katau blai ula ai ki dok pu bana beneng bakin bam hadu bakin po syari kanan om tangkum ta hagal lang bakan nyauru
kilala biang kum jo thik habaki sliang ublay hapan permi ya ka na mau hahoreb na benta jengki haka jo kerukom ha gospel jong Yohanes long ban reu ka banengkong hado san po kendai anda baki breu kle i bau Jesu la besaya san hajar ngut ki breu kilaya war yu anda baki la lap yu o Jesu la ong kum ni nga kren ye phi ka jing shisha pilay war yang om namar pilay i ki dakishin jonga Henry namar bapilay ba mi tek pu hado apinda kedang deha kani konteks bo Jesu la ong haki nga long ukpu ba im ba wan hier na beneng lada uno ba mi uni ukpu im junom ukpu bangan ai haki ulong kadok jonga ya ka bangan ai kenang ba ka perthai kan duk im namar kata bon na ke kip shim so tho ya kane ba Jesu long barkim ngai chu o srakom no bo bleu haban le nag bantam pan imingi ki breu o bleu le kata ka perthai baru lai ti no ya khon mamwe jung u babaro bangai ha u unum yap Henry un yo ya ji imbam jukut yo anis lai kan reu Henry marsin kayo Jesu khon jong blei u herod u kwa pan yap yo khulung hadin lai posnem u Jesu le bon ki kampla baru lai lam ya bon ki breu shaw blei Henry ki breu jung u hi Nazareth kilakan ta yu hadin lai snem anda boleh lab balle ki kampla babon baro ka perthai ka kantai yu da ka boong sa nar pnai u berkumta penyab yu shisndon don setang kawe kelat bo bleun haban ayalade haki breu bakin lai kata kalong ban ai ka met bekas nam jung uhi bakin yabam yasib namar kata haka por baswa ban dino yo Jesu laong to shim batu bam na kene pi baro namar kene kalong ka met junga baru laong biang to shim batu di na kene pi baro namar kene kalong ka snam junga Matius alpun reu hado alpupra ngong biang hapi bakabam ka di ka don bet hayin hasem jungi ki breu bakam judo ngibam men step Shitex barjan me badondu ki breu babam arp saw kanta berkebam ka ai jing im yangi teu Jesu kwa ban don badngi bangin ba mi gamet bagas nam jungu ban yo jing im kwa ban long don snam hakithet ke jaw jungi bat ban ai jing im men sem yangi we pai we kwa ban im hangi bat mangi pat hau hado kan neu Jesu la nak banta jungi Henry bon nangi pat ngim shem don ka jingai haka U Khrist bakoi haka sakramen bakoi hak bo Jesu don shisha hak dur kupu barka wan kanong ngut nangi ki kon sabna kan thai bar sendrang kilong keme kilong kapa ki bala jingai na ka U Khrist bakoi barka communion bakoi hatola pim bam ki bam bakin jamet pinchu ha susan pinchu ko chukya hi dalade kum joru hatola pim bam ka met mat pidi ka snamu Jesu hato pinyo jing im hi dalade kan nam dei gumta ka U Khrist bakoi ka dei ka bah kle tam jong ka jing im Kristan jongi o Jesu don ha ka U Khrist bakoi ban mangipat ngim simlet bani kando yo bon ngur ke Kristan jongi ke bashim excuse kenang ban yo pe mas man kapor bon kindang long kum kito kinong Israel ki ba ka spa perthai bar bakan jamet hato do jibuntoi mano haba pilek kumta hato do jibuntoi padar lala pilek kumta dapat melihat dan pedang yang kayu keris bakoi wan nam berkat batang kajing dua kelab dan penbiang ya kajing imen sem jongpi wan nam ongru halade bau blay yo i bodu tiblut ya ke baro u Jesu ong shisha ng ong happy la pimba mi ka do jong khonu breu bat pimdi ya snam jong u pinam yo jing im halade Yohanes Henreu Laipoar kajing im Kristan jungi kalong blem namar u Jesu im hangi kajing im Kristan jungi ka super namar ngimpas nutho ba nakai kadaw ba u Jesu u yap nagbanta jungi anda kadai bangilatip balaipat bangidang le jingai kajing bam jungi ka met bagas nam u Jesu kanam daisho bankut tang hakale niam le rukom Henry kadai ban pelongi ki breu ki bakloi ban yarap ki wei u Jesu im hangi ban ngi dei ban pen i ya u hakiwei lembag akten ngetle ki kam ki jam bar ka jinge jungi u Jesu ong biang
ngalong ukpu ba ai jing im kejing keli jengai phi wei pe wei kelong hato phi thngan en yero Jesus Christ junom la junom amin